ngin ïa phai ïa kane ka ktien ka jong U Trai kaba nga kwah ban kren ha kane ka por kaba mynta. Kane ka khubor kaba nga ai kyrteng ïa ka ka long ka nongshun kaba khraw ïa ki bangeit. Ka nongshun kaba khraw ïa ki bangeit. Kane ka dei ka bynta kaba khraw kaba ngi kwah ba ngin ïa kren ha kane ka por. Kaei ka nongshun kaba khraw jong u bangeit lane jong, ngi kwah ba ngin ïa kren ïa kane ka ktien ka jong U Trai ha kane ka por. Ka nongshun kaba khraw jong u bangeit lane jong ka bangeit kam dei ka jingduk, kam dei ka jingpang, kam dei ka jingshah kren beiñ. Kynmaw ma kane ka ktien ka jong U Blei. Ka nongshun kaba khraw jong u bangeit lane ka bangeit, ngan ong ïa phi sa shisien, kam dei ka jingpang, kam dei ka jingduk, kam dei kata ka jingshah kdew kti, shah kren, shah kynnoh. Kam dei kata, hynrei ngan pyni ïa phi ïa kawei ka bynta kaba donkam ba phi dei ban tip. Namar kane ka dei ka nongshun kaba pynjot bha ïa u briew lane ka briew, ïa ka jinglong mynsiem jong u briew lane jong ka briew. Kata ka dei kane, ka jingpynrem. Ong bad nga, ka jingpynrem. Ka nongshun kaba khraw jong u briew lane jong ka briew ka dei ka jingpynrem. Katno ngut phi sngewthuh ïa kane? Phi sngewthuh ne em? U briew lane ka briew kaba la kylla kaba mut, ki sngewthuh shai ïa kane. Ki don ïa kane ka nongshun, ka dei kane hi ka nongshun kaba khraw, kaba pynïap mynsiem ïa ba bun bah ki briew. Lada phim tip ïa ki lynti jong ka jingtrei jong kane ka jingpynrem, condemnation. Kane ka mynsiem, spirit of condemnation. Kane ka mynsiem jong ka jingpynrem lane ka jingpynpoh, kane ka destroy ïa ka jinglong kaba kynja mynsiem. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Kane ka dei ka nongshun kaba khraw. Peit, ngan ong ïa phi. Lada ka mynsiem jong phi ka koit ka khiah, lada kren beiñ sa kano kano ki briew ruh, phi ïoh jingpynsleh shilynter. Amen. Lada phi don ka jingpang ha ka met ruh, hynrei lada ka dohnud jong phi ka beit, phin ïoh jingpynsleh. Te hynrei lada phi koit phi khiah complete nadong shadong phi biang, hynrei lada ka dohnud jong phi ka pynrem ïa phi, phin ym nud ban shim ïa u microphone ruh. Namar balei? Katu kan pynrem ïa u lane ïa ka. Kane ka dei ka ktien kaba don bor bad kaba biang por ba ngin ïa kren ha kum kine ki por, ha kum kine ki sngi. Namar phin ïohi mynta kane ka spirit ka sar lut ïa ba bun ki briew. Da ki spah ne ki hajar ki briew ki wan ban ïakynduh, wan ban ïashem bad ngi lane ba ju ïa duwai ryngkat lem bad ngi na ka por sha ka por. Kane ka mynsiem ka trei mynta ïa ki briew. Kam pher phi dei uei. Namar ba ka trei kane ka mynsiem ka dei namar ba u Soitan, ong ka Baibl, um shongkhop, u da ïaid sharum shaneng, u da wad khnang ïa uno uno ba un ïoh nguid tylli. U Soitan barabor u kwah phah leh pop ïa ki briew. Ne em? U kwah ba un phah leh pop ïa ki briew, bad hadien ba la leh pop, kaba sah ka dei kaei? Jingpynrem. U briew ba la leh pop, ka wan ka jingpynrem, bad lada don ka jingpynrem, um nud shuh, da pule Baibl ruh ka la trei ïa u hi. Da leit jingïaseng, da sngap khubor ruh ka la trei hi. Dei na kane ka daw, ai jingmut sa u Soitan, ong kumno, me da myntoi shuh, ba shong noh ha ïing. Kane ka dei ka nongshun kaba khraw bha ba ka trei ïa ki briew ha kine ki sngi. Bun bah la ka long ki samla, ki longkmie, ki longkpa kiba mad ïa kane ka thma kaba khraw. Namar ba ka Baibl ka ong kumne, na ka kitab Salm ka nambar kaba 66, ka dkhot kaba 18. Lada nga ñiew ïa ka jingbymhok ha la ka dohnud, U Trai un ym sngew. Ong ma nga, U Trai un ym sngew. Une u nongrwai kane ka Salm u ong kumne: Lada nga ñiew ïa kita ki jingbymhok ha la ka dohnud, U Trai un ym sngew. Thikna ïa kine. Lada phi don kano kano ka jingbymhok ha ka dohnud jong phi, lada phi duwai, katu ka la pynrem. Katno ngut ba sngewthuh ïa kine? Katno ngut ba sngewthuh? Ym pat don ba experience ruh ïa kine. Kane ka dei kawei ka thma kaba une u briew nongthoh kane ka Salm u ong ba, lada ka dohnud, lada nga ñiew, ka mut nga peit, nga ïohi, nga shem ïa ka jingbakla ha ka jingim jong nga, kata hi ka pynrem ïa nga. Bad lada ka pynrem, U Trai un ym ïohsngew. Pule shuh shuh ka ktien ka jong U Trai. Shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 3, dkhot kaba 21, ka kren ïa kine ki ktien. Ko hep ba ïeit, lada kata ka dohnud jong ngi kam pynrem ïa ngi, te ngi don ka jingsngew shlur sha U Blei. Haleluia. Hangne une u apostol Ïoannis u ong, ko hep ba ïeit, lada ka dohnud jong phi kam pynrem ïa phi, phi don ka jingsngew shlur sha U Blei. Haleluia. Shisha, kane, lada phi bit, phi biang, phi koit, phi khiah, ka jingïadei kaba bad U Blei kam don kano kano kaba let kaba lait ha ka jingim jong phi, phi ïaid beit bha ha ka jingïadei kaba bad U Blei. Lada phi duwai, lada phi ïasyllok ïa kiwei, lada phi rwai, phi ïaroh, oh, phi laitluid. Dei ne em? Namar balei? Ka mynsiem ka phla ba ngi dei ki khun jong U Blei. Te hynrei ka dei ka Salm mynne ka ong ba, hynrei lada nga ñiew, ka mut lada nga peit, lada nga ïohi lane lada ka don ka bymman ha ka dohnud jong nga, lada nga duwai ruh, ngan ym ïoh, namar balei? Katu hi ka pynrem. Ka long kum kawei ka kynroh kaba heh bha. Haba phi shong ban duwai, haba phi sdang ban pynkhreh khubor, katu hi ka la long jingwit ïa phi lada kano kano ka bymkhuid ka don ha ka jingim ka jong phi. Hynrei u Ïoannis u ong, lada ka dohnud jong nga kam pynrem ïa nga, nga don ka jingshlur. Ong bad nga, lada ka dohnud jong nga kam pynrem ïa nga, nga don ka jingshlur. Phi kynmaw ki khun ka jong U Blei, kane ka dei ka thma kaba khraw bha, ka nongshun kaba khraw bha ban pynjot ïa ki briew ïa kine ki sngi. Bun ki samla, bun ki longkmie ki longkpa, namar ba ki pynkohnguh ïa u Soitan, hadien ba ki la leh pop, kim nud shuh ban shakri ïa U Trai. Ki ju kren bad ki ong teng teng, wat haba don program ruh ym sngewnud ban ïashim bynta. Namar ka wan katu ka sur jong u Soitan ka ong, kumno me leh, kumno me leh ïa katu, me shakri lane me leh kumta kumta, haba katu ka pop me leh. Pha leh ïa katu ka pop. Ka pynrem, ki ong ba ngim sngewnud ban ïashim bynta, ngim sngewnud shuh ban leit jingïaseng ruh, ban leit jingïaseng ruh. Namar balei? Ka pynrem te ïa ngi. Ka daw namar kaba ngi ngim tip. Ngan ong ïa phi, ki jingbakla ki don ha u briew. Tang ba wat nym shim kabu. Wat nym ong ba ni ka jinglong briew sa leh kumno. Wat nym shim kabu ka jinglong briew. Haba phi la tip ba ka dei ka bym dei, phet nangta, kaba ong phet ïap. Amen. Ym dei ba ong ba haba la tip ba kam long, sa ong ba la leh ïa katu ka bym long, sa shim kabu ba ni ka jinglong briew sa leh kumno, la kum bakla. Ïa u briew lane ka briew ba la tip, lada u leh ym dei shuh jingbakla, u leh khnang. Te dei ban sngewthuh ïa kane. Hynrei la ka don ka jing accident ha ka jingim, ïa kata U Blei u shim jingkitkhlieh. Hynrei ynda phi la tip ïa ka, phi leh, kam dei kata ka jingbakla, ka dei ka jingleh khnang. Kynmaw ba ïa kane ki khun jong U Blei, nga ju kren na ka por sha ka por. Bad teng teng lada phi la leh ïa kata, katu hi kan pynrem ïa u briew lane ka briew. Ka pynrem bha katu, ka long jingwit bha ïa ka jingim. Phi kynmaw ba ki khun jong U Blei, katba phi nang ïaid, haba phi shakri ïa U Trai, phi ïakynduh ïa kane ka thma. Ta ka daw sa ong u Paul, to ngin ïa beh sha ka jingjanai, kaba mut ngi dei ban kynther beit na katu ka bymman. Amen. Lada ngi ïa beh sha ka jingjanai, Lada ngi kum bakla ngim dei ba ngi leh khnang, U Blei u tip ïa kata. Amen. Bad lada ngi la phai sha U Trai da ka jingkylla kaba mut, pan map bad U Blei, kang noh sha U Blei, ha kata ka sngi U Trai u pynkhuid. Bad haba U Trai u pynkhuid, kan ym don jingpynrem. Amen. Kan ym don jingpynrem. Oh, haleluya. To ngan pyni ïa phi shuh shuh da ka ktien ka jong U Trai. Nga kwah ba ngan leit kham speed ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Trai. Kham lyngkot ha kane ka por ban pynlyngkot. Kane ka jingpynrem ka dei ka thma kaba khraw bha ïa uwei pa uwei. To ngin peit ïa uwei na u briew jong U Blei uba don ha ka Baibl, ka uba ngi ju ïakren na ka por sha ka por ïa une u briew. Bad nga ngeit skhem lyngba jong une u briew uba ïakynduh ha ka jingim ka jong u kan ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh ngin leh kumno. Amen. Une u briew u dei u Petros. Une u dei u synran jong U Jisu Khrist. Ngi kynmaw ïa ka jinglong ka jong u Petros. Une u Petros u long kum ma nga ma phi hi. U dei u briew uba bieit, uba them, uba tlot, uba kum ma nga ma phi. Hynrei ba U Blei u la ïeit ïa u, bad u la jied, bad u la khot ïa u, bad u la long u synran jong U Trai Jisu. Ong u synran jong U Trai Jisu. Synran kaba mut nongbud lane nongleh ïa ka mon ka jong U Trai Jisu Khrist. Te mynta une u Petros, na u nongtong dohkha u la kylla long u synran jong U Jisu Khrist. Ha ka jingïaid lynti ban shakri ïa U Trai, u mad une u Petros ruh ïa kajuh ka thma ha ka jingim ka jong u. U Petros u ïeit palat ïa U Jisu ban ïa kiwei ki synran. Haleluya. Bad uba kham bakla bunsien ruh dei ma u hi. Ngan poi ka point kaba dei ba ngan kren ha kane ka por ïa une u Petros. Ngi kynmaw ïa ka jinglong ka jong u Petros. U Petros u dei u briew uba shlur bad uba kwah bha ban ïashim bynta ha ki por baroh. Bad kum une u briew uba la ïoh jingïaroh ruh shibun. Hynrei u don shibun ki jingbakla ha ka jingim ka jong u. Hynrei ki jingbakla ki jong u Petros, man ka por lada u shah sneng, u shah dumok, um keiñ noh bad um ju thut shisien, shisien ruh. Haba sneng haba pynbeit ïa u Petros, barabor u Petros u sngewthuh ïa la ka jong ka jingtlot. U briew uba sngewthuh ïa la ka jong ka jingtlot u dei u briew uba bha. Amen. U briew teng teng, ka briew teng teng kim sngewthuh ïa la ka jingtlot. Teng teng lada kren ki sdang ban batai khongpong man. Lada pynbeit ïa kata ka jingbakla, kita ki dei ki briew kiba sarong. Hynrei nga ïohi ïa ka jinglong ka jong u Petros, haba sneng, haba pynbeit ïa ka jinglong ka bym beit jong u, u pdiang, ong pdiang. U briew uba pdiang ïa ka jingsneng, ïa ka jingbymïaid beit ha ka jingim, u dei u briew uba bha. U dei u briew uba U Blei un kyntiew. To ïa kane ka jinglong ka jong une u Petros, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kawei ka jingjia kaba khraw na kiba khraw, bad kaba pynkthang, kaba pynrem ïa u Petros haduh katta katta, ka dei ha kato ka por kaba u Petros u len ïa U Trai Jisu. Nga kwah ban wallam ïa phi kane ka ktien ka jong U Trai. Bad nga ngeit kane ka ktien jong U Blei kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi. Ym tang ïa kaba mynta, bad katba phi nang ïaid ha ka pyrthei ban shakri ïa U Trai, phin ïohi ïa ka dur ka jong u Petros. U Petros shuwa ba un len ïa U Jisu, u da ïa kular lane u da phla shai ïa kane ka ktien ba u da ong, lada kiwei kin thut noh na me, nga te da lei lei ngan ym thut noh na me. Phi tip kata ka ktien kaba u Petros u kren, ym dei tang U Jisu ba ïohsngew ïa kane ka ktien. Hynrei baroh ki para synran kiba don lang ha kane ka por ki ïohsngew lut ïa kata ka ktien kaba u Petros u kren. Bad baroh kiwei kim nud, ang hynrei u Petros u nud. U da ong te, kam dei kaba u kren shongshit u Petros kane ka ktien mo. U ong lada kiwei baroh kin thut noh na me, nga te da lei lei ngan ym thut noh na me. Kam dei kaba u kren shongshit. une u Petros, hynrei u kren namar ba u ïeit ïa U Trai Jisu. Haleluya. U ïeit shisha u Petros bad u da rai ha lade ba ngan ym thut noh te hynrei ka jinglong briew. Amen. U Jisu u ïohi ba u Petros u ïeit shisha ïa u Jisu, te hynrei tang kawei ka daw ka long ba namar, tang kawei ka daw ka long ba u Jisu u ïohi ba um lah ban bat ïa kata ka ktien kaba u la kren. Bad kane ka ktien kaba u Petros u ong, lada kiwei kin thut noh na me, kin kylla dien, kin phai dien noh, kin phet noh na me, nga te ngan ym phet noh, ngan ym kylla dien noh. Baroh ki synran ki la ïohsngew ïa kita. Bad sa tang ka por kan poi. To, nga ong ïa phi, ha kata ka por ba la pynshitom ïa U Trai Jisu, ha kata ka miet ba la pynryngkang ïa U Trai Jisu na kawei ka kamra sha kawei ka kamra, bad ki dang rah ha ka ïing jong u Kaiaphas, ha ka ïing jong kine ki rangbah niam, ba dang tieng bishar ïa U Jisu. Katno U Jisu u ïeit ïa U Jisu, katno u Petros u ïeit ïa U Jisu, phi tip? Ka jingpluh ka dohnud ka jong u Petros ba u ïeit ïa U Jisu. Kiwei ki la phet, kiwei ki la ïehnoh noh. Te hynrei u Petros u khlem la ïehnoh ïa U Trai Jisu. U bud. Haleluya. Katba u Petros, kiwei baroh ki la ïathut, ki la ïaphet noh na U Jisu Khrist. Ha kata ka por ba la kem, ba la tieng bishar ïa U Jisu Khrist, hynrei u Petros u don ha ka phyllaw jong kine ki ïing, ka ïing jong kine ki Pharisi, ki Sadusi, kine ki rangbah lyngdoh. Bad ha kata ka por ba ki la leh beiñ ïa U Jisu, u Petros u la len ïa U Jisu lai sien lai wat. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi kane ka jinglen ka jong u Petros. U Petros um kynmaw shuh ïa kane ka ktien kaba u la kular ba un ym len ïa U Jisu. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka por kaba u la len ïa U Jisu, ka por kaba U Jisu u peit sha u Petros, tang kum ban pynkynmaw ïa kaei kaba u Petros u la ong, lada kiwei kin thut, nga ngan ym thut ïa me. Ha kaba U Jisu u phai sha u Petros, ong bad nga, haba U Jisu u phai sha u Petros. Nga ong ïa phi, ka don ka por ha ka jingim jong phi, shuwa ba phin leh pop, phi klet ïa ka bneng ka khyndew, dei ne em? Ha? Shuwa ba phin hap sha ka pop, phin leit sha ka pop, phin da klet lut baroh khoit. Ynda phi la dep leh ïa ka pop, phin sa kynmaw lut baroh khoit. Teng teng ïa ki jinghikai kiba ngi ju hikai, ha ka por ba shuwa ban leh pop, ki dam baroh khoit. Ynda phi la dep leh ïa ka pop, kiti ki jinghikai baroh ki la ïeng lut. U Petros shuwa ba un len, ha ka por ba u len ïa U Jisu Khrist, u klet ïa kata ka ktien ba u ong, nga te ngan ym len ïa me, lane ngam thut noh ïa me. Ynda u la dep len, ka por ba U Jisu u phai sha u Petros, ka dei ka por jong ka jingpynkynmaw. Haba U Jisu u phai sha u Petros, Petros u kynmaw shisha, nga la dep ong. Pat kaba U Jisu u phai, ka la ktah ïa ka dohnud ka jong u Petros. U la kynmaw ïa kine ki ktien kaba u la khlei, uba la ong ba ngan ym thut noh ïa me, ngan bud ïa me Jisu, ngan shakri ïa me Jisu. Ha ka por kaba U Jisu u phai, ka dei ka por jong ka jingpynkynduh. Kynmaw ki khun jong U Blei, haba phi leh kano kano ka jingbakla, ynda phi la dep leh, phi kynmaw, kato ka jingkynmaw jong phi, ni ka dei ka pop imat kane, ka dei ka por kaba U Jisu u phai khmat sha phi. Amen. Phi realize mynta, ni nga la kum leh pop imat, ni nga la kum thok, ni nga la kum leh, ni nga la kum bam, ni nga la kum leh kumto, nga la kum kren, nga la kum ïaid bakla. Phi sngewthuh, phi realize. Ka dei namar ba ka dei ka por kaba U Blei u peit khmat sha phi. Kaba mut ba U Blei u khlem la isih ïa phi. Ha ka por ba phi leh ïa ka pop, U Blei u pang ka mynsiem. Ka jur kato ka bor jingdum. Ka wan kato ka bor jingdum kaba tap matlah ïa ki khmat, ki jingmut jingpyrkhat jong phi ban pynkohnguh sha kano ka pop. Te hynrei kato ka jia tang shiphang. Hynrei hadien kato, u Soitan um nud ban leh trai ïa phi. Ha kano ka por, lada u Soitan u la mih, ka wan biang ka presence jong U Trai. Ta ka daw ngi sa sngewthuh ba nga la leh pop. Bad hadien kato ka jingleh pop, ka wan sa ka jingpynrem. Ngi kynmaw u Petros. Hadien ba U Jisu u phai, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, phi da peit na ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 14, dkhot kaba 72. Nangta ka lynnong kaba 16, dkhot kaba 7, ka ïathuh ïa ngi ha kano ka por kaba u Petros u la len ïa U Jisu. Ha kaba U Jisu u phai sha u Petros, u khlem kren ei ei U Jisu. U khlem ong, Petros, me kynmaw, me ong kumno mynshuwa. U khlem kren ei ei. Tang shu peit, ong tang shu peit. Ïa ka jingpeit khmat jong U Jisu ka kren ïa ka presence jong U Trai ba ka wan phai biang. Amen. Ong U Jisu ne u Petros u kynmaw da lade? U Jisu u peit ïa u Petros, bad ka jingpeit ka jong U Jisu ïa u Petros, kato ka ktien ka wan lut ha u Petros baroh, u kynmaw. Bad phin da peit da ka Gospel ka jong u Mark, Lukas lei, ka lap ïa ka dei ka ktien ba ong ba u Petros u la kthang ha ka mynsiem, bad u la ïam kthang, bad u la mareh da kata ka kamra, namar ba u la len ïa U Trai. Amen. To ngan ong ïa phi, nga kynmaw kwah phi dei ban long, ngan ong kumno, long excited haba sngap ïa ka ktien ka jong U Trai. Ha ka por kaba U Jisu u peit ïa u Petros, u Petros u ong ba u la kthang ha ka mynsiem, bad u la ïam kthang, bad u la babe, u la babe, u la sngewrem. Ka jingsngewrem ka jong u Petros ka long sha kaba palat. Baroh shi katta u bakla beit u Petros. Hynrei ka jingsngewrem kaba khraw ka dei ha kane ka sngi kaba u la len ïa U Trai Jisu. Phi kynmaw, u mih na kata ka ïing, u da ïam artat, bad u leit wad ïa kine ki para synran, u ong ïa kane ka ktien, nga la leh pop, nga la leh pop. Ki ong kine kiwei ki synran, ka pop aïu, pop aïu, Petros ruh um nud shuh ban ïathuh, namar balei? U la kren. Tang kawei kaba nga ïohi ka jinglong jong u Petros, u dei u briew ba kloi ban pyndem. Haba u la sngewthuh ba u bakla, u khlem leh sngewbiang. U khlem ong ma nga biang, tip top. Hynrei u ong ïa kane ka ktien, nga la leh pop, nga la leh pop, nga la len ïa U Trai lai sien, bym ithuh ïa u. Bad u la sngewrem, phi kynmaw. Kato ka jingïam ka jong u Petros. Ïoh lehse kine ki para synran ki ong ïa u, ko Petros, ym lei lei, phi la len ïa U Jisu. Leh kumno? Ngi la duh ïa U Jisu, ngi ruh ngi la duh lut ïa U Jisu. Namar la sahnarphna ïa U Trai, la wan shim noh ïa kine ki nongshun. Katno ka jingsngewrem jong u Petros. Phi sngewthuh ne em? Ba un leit pan map biang ïa U Jisu ruh, hangno un leit pan map? Mutdur ma phi. Katno ka jingsngewrem, ka jingbabe, ka jinglehrain ka jong u Petros ïa la ka jong ka jingim. Teng teng lada phi la bakla ïa ka lynti ïaid, wat ïa lade ïa lade ruh phi lehraiñ. He? Ïa lade ïa lade ruh phi lehraiñ. Namar ki ktien kaba ngi kren, u la lehraiñ bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, une u Petros u la leit phai noh. Da ka jingsngewsih, da ka jingsngewrem ïa kane ka pop kaba u la leh, kaba u la len ïa U Trai, u leit phai noh sha kaba tong dohkha. Bad ngan ong ïa phi, U Blei ba ngi shakri u dei U Blei jong ka jingïeit. Ong ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haba U Jisu la sahnarphna, la tep ïa U Jisu, katno sngi kim ïakynduh ïa U Jisu. Amen. U Petros te la u shong, la u ïaid, la u ïeng, la u don hangno hangno ruh, ka don beit kane ka condemnation. um sngewnud shuh ban leit shakhmat. Baroh shi katta ha khmat, ha khmat, hynrei naduh kane ka sngi um nud shuh. Bad ym dei tang kata, u la leit phai biang sha kine ki kam rim mynshuwa. Ka daw, ka la trei kaei? Ka jingpynrem. Nga kwah ban ong ïa phi ki khun jong U Blei, lada phi ngat ha kane ka case, wat nym leit phai kine ki kam rim. Haleluya. Nga ong ïa phi ba U Jisu, lada phi phai sha U Trai da ka jingkylla kaba mut, u ong, to wan na nga, ngan ym kyntait noh da lei lei shabar. Haleluya. Kata ka dei ka dohnud Blei. Uta u dei U Blei, um dei u briew. Amen. Petros u la don nangta, la u khwai dohkha, la u bret jar ruh. U da ong ïa lei, shish, teng teng, phi kyrngah khlieh te, dei ne em? Phi ong ne, shish, balei nga kum leh kumto? Marwei, marwei, ym don ba tip mano mano ne. Shish, teng teng Petros u la jan klet, jan klet kumto, la nang bret jar hangto kynmaw. Da dei ba riew sien lei, shish. Namar balei? Kynmaw. He? Kynmaw ïa kaei kaba u la leh. U shu thap khlieh, thap shadem marwei marwei. Namar balei? Ba u ka don, ka la trei kata ka jingsngewrem. Bad nga ainguh ïa U Trai. Blei jong ngi long Blei bakhraw. Haleluya. Ha ka sngi kaba lai ba U Jisu u mihpat. Amen. Haba U Jisu u mihpat, mar ba mihpat, kita ki kynthei ki leit wad ïa U Jisu lum jingtep. Bad haba la mihpat, ngan da pule kane ka ktien ka jong U Trai. Markos. Ha katu ka por kaba U Jisu u la mihpat na ka jingtep. Markos lynnong kaba 16, ka dkhot kaba 7. To ngan pule kane ka ktien kaba ong: Hynrei khie leit ïathuh ha ki synran jong u bad ha u Petros. Ong ma nga, bad ha u Petros, ba u la leit sha shuwa jong phi sha Galilea. Hangta phin ïohi ïa u kumba u la ong ha phi. Ha ka sngi kaba U Jisu u mihpat, ki leit wad ïa U Jisu ha lum jingtep. Bad une u angel u ong ïa kine ki briew: Balei phi wad ïa uba im hapdeng kiba ïap? Namar ba U Jisu ba ngi shakri um dei uba ïap, dei uba im. Ong ïaroh ïa U Trai. Ngi shakri ïa une uba im. Bad u phah ktien, khie leit ïathuh ha ki synran jong nga. Synran hangne hato khlem include mo ïa u Petros ruh? Amen. Petros ruh dei synran ne em? Une u angel u ong, khie leit ïathuh ha ki synran jong nga bad ha u Petros ruh. Te balei da mention kyrpang ïa u Petros hangne? Phi ju kylli jingkylli ne em? Balei da mention kyrpang ïa ka kyrteng Petros hangne? Balei kan ym biang mo tang ong ha ki synran? Hynrei ka don ka khubor namar ba bamong dohnud bakhraw bha dei u Petros. Kiwei te mar ba kem ïa U Jisu ki la shu ïapra kumto. Hynrei u Petros u la mong palat ka mynsiem. Ka mut hap donkam ban phah ktien kyrpang. Haleluya. Blei ba pyrkhat, ong, A Blei, me pyrkhat ïa nga. U Blei uba pyrkhat. U Blei u ïohi ïa ka jingmong dohnud jong phi. Amen. Blei u ïohi ïa ka jingsngewrem ka jong phi. Blei u ïohi te, Jisu u ïohi ïa u Petros, u ïeit eh ïa U Jisu. Kwah eh ban shakri hynrei um lah shakri shuh namar ka la trei kata ka jingpynrem. Te hynrei pat de u kwah pat de ban shakri. Te ka daw u sa ong, khie leit ïathuh ha ki synran bad ong ïa u Petros ruh ba U Jisu u la mihpat bad u la leit sha Galilea. Haleluya. Bad kine ki nongrah khubor ki leit ïathuh shaw sha ki synran baroh khoit. Bad ki da leit wad kyrpang ïa u Petros. Ong, wad kyrpang ïa u Petros. Ïoh don ki Petros ha kine ki sngi. Haleluya. Nga ruh ngan ong ïa phi, Jisu u la mihpat. Amen. Kaba mut ngim dei ban sngewrem. Haba U Jisu u la mihpat, yn pynkhiah ïa kata ka dohnud jong ka jingsngewrem. Haleluya. Te nga da pyrkhat, nga da pule ïa kane ka ktien ka jong U Trai, katno nga sngewbang kaba U Blei u pyrkhat. Lada u pyrkhat ïa u Petros, u pyrkhat ïa ngi ruh. Amen. Lada u ïohi ïa ka jingmong ka dohnud jong u Petros, ïa ka jingsngewrem kaba la ban ïa ka jingim jong u Petros, u ïohi ruh ïa ka dohnud jong ngi. Amen. Bad nga ong ïa phi, une u Petros mynta u la ïoh mynsiem. Phin da kylli, un da ong une u Petros, wa, hato dang ïeit seh U Blei ïa nga? Haleluya. Teng teng lada phi leh bakla, da don ki briew jong U Blei ki ong, ngan ong kumno hangne, kyrpang, ko kyrpang, U Blei u ïeit ïa phi, un da ong, Jisu me ïeit mo ïa nga? Nga u nongpop, nga ka nongpop, nga la leh bakla, nga la sngewrem, me dang ïeit mo ïa nga? Haleluya. Petros marwei marwei kine ki por u la ïam, u la sngewrit mynsiem, u la sngewrem ïa ka jingim ka jong u. Te hynrei namar kaba U Blei u ïohi ïa ka dohnud ka jong u Petros, u thrang eh ïa u Jisu. Te hynrei ka la trei kane ka jingsngewrem, um lah shuh. Kynmaw ba wat nym beiñ ïa u Petros. To pyrkhat ïa lade, lada phi don jingbakla phim lah te, lada ym don ki briew jong U Blei ban kylli pat ïa phi, phim lah shuh da lade. Ta ka daw une u Petros ngi ainguh ba kine ki briew ki wanrah ktien ba ong U Jisu u la mihpat Petros. Un mihpat ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Lada phi la len ïa U Trai, lada phi don dohnud ban kylla ba mut ban shakri biang ïa U Trai, U Blei un mihpat biang sa shisien ha ka dohnud. Amen. Haba U Trai un mihpat ha ka jingim ka jong phi, kato ka jingsngewrem baroh ba u Soitan u wan bet ha ka jingim ka jong phi, ka la wai ha kane ka sngi. Bad phin long kiba laitluid ban shakri biang. Haleluya. Ngi shakri ïa une U Blei. Ko ki khun jong U Blei, ngim dei ban ñiew ïa kitei ki jingtlot jong ngi. Lada phi ñiew ïa kitei ki jingtlot, lada phi peit ïa kitei ki jingtlot, phim lah ban shakri ïa U Trai. Don shibun, bun ngi don la ki jong ki jong ki jingtlot ha ka jingim. Hynrei ha kaba ngi sngewthuh ïa ka jingtlot, ngi kylla ba mut, ngi phai sha U Trai. U Blei u wan biang ha ka jingim jong ngi, ngi long laitluid. Bad ngi ong pyrshah u Soitan, Soitan me long aïu? Phi kynmaw da ka ktien ka jong U Trai. Phin da peit Mika lynnong ba 7 dkhot kaba 8, nangta Proverb lynnong kaba 4 ka dkhot kaba 17 ka ong ba, wat leh risa pyrshah ïa nga, ko nongshun. Lada u bahok un khlem un ur hynñiew sien, un khih biang. Haleluya. Ym dei ban thiah sah. Lada ngi sngewthuh ba ngi bakla ha ka jingim, khih, ïeng, shakri ïa U Trai. Kato ka jingpynrem kan leit noh na phi. Wat nym pdiang ïa kata ka jingpynrem. Wat nym ong, nga te ngan ym myntoi shuh, nga te ngan ym myntoi shuh. Ni nga la bakla, nga la leh ïa kato, nga la leh ïa kato, nga la bakla. Wat nym pdiang ïa kata. Wan phai sha U Trai Jisu da ka jingkylla ba mut. Jisu u ong, Mathaïo, Mar, Ïoannis lynnong ba 6 dkhot kaba 37. Lada uei uei ruh u wan sha nga, da lei lei ngan ym kyntait noh shabar. O katno U Blei jong ngi u dei Blei jong ka jingïeit. Haleluya. Pynkhiah ïa ka dohnud kaba mong. Pynkhiah ïa ka dohnud ïa ka jingsngewrem. Ngan ong ïa phi sa shisien shuwa ba ngan pynkut noh. Lym da dei ka jingïeit Blei, ngi baroh ngi la lim. Uwei pa uwei baroh u la leh pop. Uwei pa uwei baroh u la don ki jingduna. Te hynrei namar ba U Blei u ïeit, u phah ïa U Jisu, u ong, nga la mihpat. Haleluya. Ta ka daw ngi shlur kumne, kumba long mynta namar balei? Ba U Jisu u khlem la pynrem ïa ngi. Khatduh ngan pyni ïa phi ïa kane ka kynthei nong Samaria, Ïoannis lynnong ba 8. Ha katu ka por ïa ka la pynrem ba ka dei kawei ka nongpop kaba klim, ka nongleh kam sniew. La pynrem, ka la dei ban pdiang hi ïa ka jingshah len thymmai kumba ka la ïoh. Hynrei namar ba ka ïakynduh ïa U Jisu, ong ka ïakynduh ïa U Jisu. U Jisu u ong ïa kine ki ktien, ko kynthei, Haei kito ki nongmutdui pha? Kane ka briew ka ïeng ka ong em, ym don shuh. U Jisu u ong ïa ka, nga ruh nga ong ïa pha, nga ruh ngan ym pynrem ïa pha. Khie, ïeng, to leit, bad wat nym leh pop shuh. Ngi ïoh ïa ïa une u Jisu. Haleluya. Lada u ñiew ïa kita ki pop, lada bym la ong ïa kita ki Pharisi Sadusi, to len thymmai ïa ka. Namar ba ka la leh. Hynrei u khlem shah namar ba u ïeit palat ïa ngi. Haleluya. Ïeit palat ïa ngi. Bad u khlem la pynrem. Bad katu ka jingpynrem jong kane ka kong mynta ka la ïoh bor. Ka la ong ïa u Jisu, Jisu map ïa nga, ainguh ïa me Jisu, me khlem la pynrem ïa. Bad ka leit ba naduh kata ka sngi ka khlem la leh pop. Bad ka ïaroh ïa u Trai. Haleluya. Ka shakri ïa u Trai. Amen. Ka shakri laitluid ïa u Trai ha ka jingim ka jong ka khlem jingpynrem. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por ki khun ka jong u Trai. To ngin shakri u Trai khlem jingpynrem. Lada ka dohnud ka pynrem, ngin ym ïoh pdiang ei ei. Teng teng ngi la duwai shibun, te lada ka dohnud ka pynrem, ngin ym ïoh pdiang ei ei. Te u Ïoannis u ong lada ka dohnud jong ngi ka dang pynrem ïa ngi, ngi long kiba shlur. Haleluya. Kwah ban ong kane ka por, ha kaba ngi sa ïashim bynta ïa kane ka miej ka jong u Trai, wat nym ai ba ka Soitan kan pynrem ïa phi. Ong nga wan sha me Trai da ka dohnud jong ka jingkylla ba mut ha kane ka sngi, ha kaba nga shim ïa kane ka miej kaba kyntang ka jong u Trai, kaba kren ïa ka khuri bad ïa u kpu. Nga shim da ka jingngeit, ka kyrteng ka jong u Jisu, ym da ka jingsngewrem, ym da ka jingpynrem. Ha kane ka por, ka la shim da ka dohnud jong ka jingkylla kaba mut, katba phi nang bam phi nang dih, kan don ka jingpynkhiah. Haleluya. Ha kane ka por kaba mynta, khun ka jong u Trai, khun ka jong u Blei, iwei pa iwei ngi don ha ka jong ki jingtlot ki jingduna ka jingim. Hynrei ngi wan sha u Trai ha kane ka sngi kumba nga long. Ka don ka dei ka jingrwai kaba sngew ïeit ban ong, ba ju rwai. Kumba nga long, A Trai babha, haleluya. Kumba nga long, nga wan sha me. Kumba nga long, nga wan sha me. Haba ngi wan na khmat jong u Trai kumba ngi long, Blei u pdiang ïa ngi. Ym dei ba ngi wan na khmat jong u Trai da ka jingsngewbiang, da ka jingsngewhok ryngkat ki pop. Hynrei ngi wan sha u Trai, lada ngi don ïa ki pop, ïa ki jingbakla, Trai nga la bakla, map ïa nga Jisu. Trai kloi ban map. Haleluya. Bad nga da kwah ha kane ka por, haba ngin ïashim bynta ïa kane ka miej ka jong u Trai, phin da sngewthuh shai kan don ka jingthaw thymmai kane ka sngi. Amen.